Ha Meghalaya bun ki briew ki ju sngewtynnat ïa ka rwai ka siaw. Bad ym lah ruh ban len ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba pynmih bun bha ki nongrwai ba pawnam, la ka long ha la ka jylla, ha ka ri, ne wat ha ka pyrthei ruh. Shuh shuh lah ruh ban ong ba ha man la ki tamasa ba ju long ha ka jylla, ka rwai ka siaw ka dei kaba hap ban don beit. Namar ba ki briew jong ka jylla ki dei kiba ïeit shisha ïa ki jingrwai haduh katta katta. Ka Ri Khasi Channel ha kane ka kynti kaba mynta ka wanrah ïa ka khubor kyrpang ha kaba ïadei bad kawei ka kynhun rwai kaba dang shu mih shen. Bad ki dkhot jong kane ka kynhun rwai ki long ruh ki khynnah samla kiba hapdeng 18 haduh 20 snem ka rta. Nyngkong to ha ïa nga U Blei da don kat ngi mynta, naduh mynta, naduh ka sienjam nyngkong, naduh mynta ka. Nyngkong duh te ngi shna ïa kane ka band ka dei, nyngkong duh te ngi don tang khyndiat mo. Ngi don tang nga bad i Raphael. Nyngkong ngi dang ithuh kein. Hadien to ïoh ïa kane ka jingrwai. Jingrwai Kumwin Mariang. Kane jingrwai Kumwin Mariang. Ym dei ba ngi thoh ma ngi, ka dei ka poetry jong utai i Clarenda Syiem Sah Riewsamthiah. Te nato ki don kin ba ki kyntu ïa nga kin. Ïa ba ngin sdang noh, ban shu thaw noh ka jingrwai. Katba i lah kin. Khlem mut nga, ngi ruh khlem mut kin ba ngin poi shuh shane ka thong ba mynta mo. Ba ngin leh kane jingrwai. Jingsdang nyngkong te ka dei social media hi. Ka khot ïa Ado nyngkong. Te ïa Ado pat sdang ba khot ïa Umi ke. Te mynta. Nato ïa sdang tu malu mala nyngkong te. Ïa ktem ki cafe, kine local concert eh. Hadien pat ngi poi sha Red FM radio. Nato jingrwai jong ngi ka sdang ïa ter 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 haduh mynta ke. Ko Mei Mariang, a ko Mei Mariang. Na nga wat phen, na nga wat kyrtiang. Ka kyrteng jong kane ka kynhun rwai ka dei La Mariang, bad ki dkhot jong kane ka kynhun rwai La Mariang ki long u Bankitbor Langhynñiewta, u Omi Hayong, u Raphael Lyngdoh, u Aldobin Lyngkhoi, bad u Angelbert Kharkrang, kiba dei shi paralok, bad ki dei na ki shnong bapher bapher jong ka shnong Mawlai. Kyrteng jong ka band hi, ka dei na kane ka first song jong ngi hi, La Mariang, ka Ko Mei Mariang hi. Ngi la wad katno katne kyrteng, kum ki reggae namar ngi alongside ngi tam te ki reggae song hi. Te ngi kham lap hi kat la katno snem shuh mynta, dang shiteng snem mynta ngi dang lap ïa kane ka kyrteng band. Te ngi sa discuss lang ki. Sa ai pat ne kyrteng La Mariang. Te nga sngewtynnat mo ban ïalong lang kumne, ban ïatem lang. Nga ruh kumba ong kit hi nyngkong pat ithuh bha, te da la ïaid na social media pat la ithuh iwei pa iwei, te da la poi lang kumne te sngewtynnat bha ban ïatem lang. Ka jingphiah jong nga ïa ka por te kam dei kaba suk ma ba ngin shu ïa khreh tang ka kot ruh long sngew jaituh i khyndiat. Te ban da shu ïa tem than ruh long i la sngewthait noh hi. Te nyngkong eh ka jingphiah jong ka por te nyngkong ka jingpule dang step hi ngi shu pule ei ei kumto bad kumto jan miet ei ei. Dang step ngi pule kumto 1 kynta ne 2 kynta ei ei kumto. Te ha jan miet ruh naduh kumto 5 baje haduh 7 baje ei kumto. Te ha ka por mynsngi pat ngi sdang ban ïa tem, ngi sdang ban ïa practice. Ngi sdang ban practice, ngi lah ban practice lyngba ka YouTube ne lyngba ki paralok jong ngi ruh kiba ïarap lang. Kaei kaba kham sngewtynnat shuh shuh ïa kane ka kynhun rwai ka long ba kine ki dkhot jong kane ka kynhun, haba ki kiew rynsan ha kino kino ki rynsan, la ki long kiba heh ne kiba rit, ki ju rwai lang ïa ki jingrwai Khasi ryngkat bad kiwei kiwei ki jingrwai kiba ki ju pyrthuh bud, khamtam ki jingrwai reggae jong u Bob Marley. Ki jingrwai kiba ngi sa rwai te ngi sa pyndonkam lang ïa kane ki tiar tem Khasi kiba ngim dei kein ban klet ïa ki tiar tem la jong. Te ïa ki jingrwai phareng ruh ngi dang ïa pyndonkam ïa kine ki tiar tem Khasi kum ka bom, ka ksing, ka duitara bad ki percussions ruh kum ka shakers, bad ki kynshaw jingtem Khasi. Saying don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Saying don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds, each by my doorstep, singing sweet songs of the melody pouring through, singing, "This is my message to you." Saying, "Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright." Saying, "Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright." Saying, "Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright." Saying, "Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright." Kine ki san ngut ki khynnah samla haba ïakren bad ka Ri Khasi Channel ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba kin don lang ha kane ka kynhun bad ki kular ruh ba kin ïai trei shitom shuh shuh ban pynkiew ïa kane ka kynhun rwai ka jong ki. Ngin ïa support lang ïa iwei iwei. Ngi ruh ngin support ïa ki artist ha Shillong. La ki bun ki artist ha Shillong ki dang kham shuh shuh mo, kham shakhmat, ngi te na Shillong. Dang kan long step one kane. Ngin ïa pyrkhat te. Te ka jingong jong nga te ka long ban ïa support lang iwei iwei, ngin ai mynsiem lang iwei iwei. Ha ka jingrwai ne hano hano ka liang ngi la mai leh. Jingkhmih lynti nangne shakhmat te ba ngi ïa kiew shaphrang mo, ngi ïa lah ban ïa leh bha shuh shuh. Na ka liang jong ngi te ngi sngewtynnat hi ban thaw ïa ki jingrwai lade. Ngi kwah hi ban pynsngap ïa ki briew jingrwai jong ngi. Hynrei te lade kum ki jingrwai kiba ngi kham sngewtynnat ba jong kiwei te ngin shu cover noh. Ïa kane jingrwai Kumei Mariang mynta la don kumba shi snem shiteng ïa la ïa rwai ïa kane jingrwai. Ka long kam dei kaba suk ruh namar ki jingtem ki kham bun te ban pyndonkam ïa. Te tu ka por ki jingtem ki dang duna. Hadien pat de ngi kynduh paralok paralok mynta ki sdang ban thied ïa kine ki jingtem ïa. Te ka thong jong ngi mynta kane jingrwai hi long ba ngin sdang record noh, ngin leh noh music video. La ïakren bad ka Mix Info, ka studio ba don Golfing. La ïakren ki, namar ka budget ruh ka dang jynjar te ïa ngi, namar ngi dang pule. Ngim kwah than ban depend ha ïing ruh namar kumne pyrthei mynta te gigs ngim ïoh, ban tem stu stu ruh ngim ïoh, pisa ruh ngim ïoh. Te mynta ka fund band ruh ngim don shuh. Te Shillong mynta te ngin ïaleh katba lah kein ba ngin record noh. Kumei Mariang, a Kumei Mariang. Na nga wat phen, na nga wat kyrtiang. Da khmat ba sngewsih phi phai dien na nga. Phi i khuslai san bad dem la ki khmat. Shaei te phin leit to shong seh bad nga. Lano te, lano te phin ïashem bad nga. Khanduh ka rwai shuwa ba ngin ïakhlad. Nga ong leit sung leit saiñ sha ri jingkular. Sha ka ri jong ka rupa, sha ka ri jong ka ksiar. To shong suk shong saiñ hangta baroh shirta. Shaei te phin leit to shong seh bad nga. Lano te, lano te phin ïashem bad nga. Shaei te phin leit to shong seh bad nga. Lano te, lano te phin ïashem bad nga. Em, nga dei ban leh ei ei katba dang lah ban ïalap ïa kiwei bad mariang ban pynsah. Hynrei ïoh dier ka por ka long lehnohei. Ngin leh ïa kaba bha katba dang im ha pyrthei. Shaei te phin leit to shong seh bad nga. Lano te, lano te phin ïashem bad nga. Shaei te phin leit to shong seh bad nga. Lano te, lano te phin ïashem bad nga.